Katba ka jingpynkhreh ïa ka jingrakhe ïa ka jinglaitluid jong ka ri India mynta ka sngi ka 15 tarik u Nailar 2024 ka dang ïaid shait shait, ki rawan pat ki don la ka kam ban pyndep. Naduh dang step phyrngap ki rawan ki la ïatuid shait shait sha ka khwai dohkha kaba la pynbeit ban pynlong ha ka pung jong i Bah Shining Syngkli ha Patharkhmah mynta ka sngi ka 15 tarik u Nailar 2024. Hangne la ïohi ïa ki rawan kiba dang tih wih na ka bynta ban ïoh khwai dohkha. Ha kane ka pung la ïohi ba ki rawan ki la ïa kawang ïa la ki khwai sha ka pung bad ka jingkhmih lynti ba kin ïoh ïa ka buskit kaba heh tam ha kane ka sngi. Don ruh kiba la buh ïa ki dukan bam kaba long kum ka lad ban ïoh kamai na kane ka jingpynlong ïa kane ka jingïakop khwai mynta ka sngi ha Patharkhmah. Kyrmen ba ki khraw nosib kin rah ïa ka prize kaba heh tam ha kane ka sngi. Kane ka dei ka video kaba la shoot ha ka por 6 baje mynstep. Ki rawan ki la nang ïatuid shait shait sha kane ka pung ban ïoh khwai dohkha.